Te mynta sngi nga dap jingsngewkmen ba kynduh ïa i Sir Kimfa mo ba i kwah ban ai sngewbha ïa kane ka calendar jong ngi, ka film Dhaka Escape, ka ban mih noh mynta u bnai October hi. Te nga dap jingkmen ba i Sir la pdiang sngewbha ïa ngi ban khot sha kane ka office jong ngi. Bad nga dap jingkmen ba ngi kwah ban khot sngewbha ïa i Sir kane ka opening day jong kane ka film Dhaka. Ka tarik te ka sa wan, tharai ka la dei ka taïew ba 3 ne ba 4 jong u October. Ngi khot sngewbha ïa phi Sir ba phin wan shane sha ka premiere jong ka film ynda la mih. Te ta kata ka khublei shibun. Phi don ïa. Te na ka liang jong nga te nga kitbok kitrwiang ïa phi ba kane ka film kan long successful ha kawei ka liang bad na ka liang jong ngi ruh ngin pyrshang hi ba dang encourage shuh shuh ba phi dang ïa shna ïa ki film na bynta ka ri ka jong ngi khnang ba kan nang poi shaduh ka international level ruh namar ba hooid ngi bun ki jingduna hynrei ngi hap hi ban ïa don kti lang ban ïa trei lang ban ïa rat lang khnang ba ngi lah ban ïoh kata ka nam ha ka ri ka jong ngi. Khublei. Khublei shibun, sir. Khublei shibun. Thank you. Nga wan ai kane ka calendar mo jong ka Dhaka Escape ïa i Bah Ling hangne bad i Kong Priya ruh kumjuh. Te ban pynbna ba ka film Dhaka Escape ka la jan mih ha une u bnai October 2024. Te ngi ruh ngi sngewnguh ïa ka Hello Meghalaya OTT ba ka la ïarap ïa ngi. Kumta ka dak jingsngewnguh ngi shu wan ban present ïa kane ka calendar ha i Bah Ling bad i Kong Priya. Please, all the best for your Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much. Sa khot ïa nga, sa khot ïa nga. Te sa kawei ruh mynta sngi nga kwah ban khot ïa phi baroh arngut bad kiwei kiba don hangne. Sngewbha wan sha ka premiere jong kane ka film Dhaka Escape. Ba kumta ba ngin ïoh mynsiem lang mo. Tang kata hi te ïa phi baroh arngut. So we would like to welcome both of you to come to the premiere. Thank you. Thank you.